Tongin ya ruai sakawai aspa nyau pra. Lawan aku pajang mi atrai ngam lut manjang atom kajing lam tungi kajing sirem kapan cing is they try Toswa bangin yo banya simenta naga sakramen kendiat naga ketien ke jong blai ke bang akwa ban kren naga por akwa ban kren sepang naga jingyap ke ketien blai ke yathu badon lai teli ke jingyap ke wai ke de ke jingyap ke mensim ke wai ke de ke jingyap ke met bat kawai pat kedai ke jingyap ke baar bat mentang in pei ya kene ke jingyap jong ke met stiu syaki Hebrew kendai lenong ke dekat ke baar pemnyo ke Bible ke ong kumni te kumbalabu haki breu ban yap tang sisin bat hadin kene kawan ke jing bishar Kidon bun ki prabengej ki bangaju yo i ka khmat jong ki ha ka yeng ka jong blai nrei ki bala khlat no na pedeng jongi long tang mentau snem don bun ba ki bala khlat no ngidon kam ban ye kren ye ka subject namar ba sisin bangila yap nginom wan phai shu sekane ka perthai ka wai pat ngidon kam ban ye kren ye ka subject Namar bandang ilayap ngin ya kendu ya ke jing bishar ke jong blai bat ya ke rai ke bakhadu hangno ngin pelut ya ke bom jukut jongi habneng ne hadujok ke benengkong ke jingyap jong kemet ke mat kemet ke yap namar bagani ke mensim ke mi no na kani kemet Bat nadu bengiwan long breu syakani ke perthai nginom yap syu lano hanrain da kani ke mensim ka mi no na kani ke met
Ketia nublay kong Ecclesiastes kan alanong dekot sipeu kaya tu bagani ka mansem ka lech sau blay bala aya ka nda ka poi hau blay un sarai mu sanu kan pelut ya ka bom cukut sebeneng lene sedujok kat bagani ka met jongi ong ka ketia nublay kan lech pai biang sya ka kendau na ka dau met ka bau blay la thau ya ka ne ka met ka jongi Ketia nublay ar korin san iway kaya tu yangi bakani kamet jongi kadai kayeng trap kadai kayeng kabala ker de kisej neki ding la sop dau plang le neki tin ki bamalumala kata kamut kayeng trap kamne Ladawan ke eryong erngit kelaban kelon, kelaban kelem, hakanung kopor. Kemut ban syong tang sipor. Kemensim jongi ke syong tang sipor hakane kemet ke ying trep. Namar baka ketia nublay ke ong susu ba on selit no yakane ke ying trep. Kemet ke basyong kemensim. Kadai ke jingyap ke ban lit no yakane ke ying trep. Hakaba kemensim kasyong onda kapor ke bau blay ubu yangi wei piwei ban im hakane ke pertai kelakut no kumta ki pra benget ki pra rukot ngila ban snyau thu bakane ke met jongi kamdai ke yeng building kata ke bane badru ke ba kemensim kan syong du hakane ke met Bat kemet jongi kabalong menta ke ying trap on sepengkelau jisui ka syakamet kabalong ke ying building haswa bu unrong no un permipat ya kibayap hu bat unrong no ya kibadang im kemet kebabit kebabiang ban syong habneng keban syong du lembat u bom jukut ki bom jukut Kebaar kemat kelong kadau bekemet keyap. Keketia nublay le dengi pulih Genesis alanong khatsan hadu khatnyau kayatu yangi hadin bau blay ula thau ula dep thau yo Adam bat ubu yo hakakper Eden bat ublay uai jingbit yo Adam bat ya keim ban bam na barok kiso jong kiding kibadon hakakper Eden Bat ya ke im bakimbit ban bam tang na wei uding jong ke jingtip ya ke babha bat ya ke basniu bat ublay ula maham ru la de kim ko ngo ki pen khen ya ke hukum kin yap oi kim ko ngo yo blay namar baki bam yo so nau tau ding jong ke jingtip ya ke babha bat ya ke basniu habau soi tanu wan ban pen soi ya ke im Bat haga klimat ke bekibam, ki penkenya ke hukum blay, ki long ki nong pop, bat ki yap. Hoi ki dang yai, dang yeng, dang bam, dang di, dang trei, dang ta. Dan rei ke ketien yap hang ni, ke mut ke jing yade jong ki badu blay ke la dekut no. Ki petri hinau blay, haga ba mensua ki don badu blay. Badu blay ube no iki na ke pereden, kata ke jing yade ke la dekut. Keketia nublay nang ta kene ke jingyap ke mensim ke kta ru ya ke jingyap ke met ke jongki hoi ki yap nda kila temen hadin bekila kha bun ngut ki khon Keketia nublay rom san khat ar ke yathu yangi lengba u Adam ke pop ke larung syakane ke perthai badda kata ke pop ke jingyap Bat kumta kata ka jingyap kelawan hap haki benriu barok par namar ba barok kila lepop nangta ka ketia nublay rom riu arpulai ke yathu ke bainong ke pop kelong ke jingyap Tian nama kata ka dau ke jingyap jong ke mensim ke jingyap jong ke met ke dei na ka dau jong ke pop ke tenrai ke dei ke pop ke balai ke mat kelong ke rukom yap jong ki briu Kibriu ki yap ha ki rukom ki baper
Kidon ki bayap nakadaw jong ki jingjia aksiden ki babonjai. Kidon ki bayap nakadaw baki syak penyap hano rehano. Bat kidon ki bayap namar baki penyap hi dalade yalade. Kidon ki bayap nakadaw jong ka jingpang. Bat ki babon ki breu ki yap nakadaw jong ka jingpang. Bat kidon ro ki balayap nakane ka jingpang covid khat khandai da ki million ki mensem hakaleng saudong ka perthai. Wat haka balang jongi hangni la don ki bala khlat nakane ka jingpang. Kidon ro ki bayap suk klem kano ka jingpang ka ba nrei ke suyo ke jingpang ke bamalu mala ki khlat no. Kidon ki bayap kendit haba ki yo thia haba ki song haba ki yai lenti. Ki rukom yap ki baper. Ka basau pat kamat kalong ka jingyap ka pensnyosi ye ki dekhot jong ka yeng. Ka jingyap jong ki dekhot ka yeng la de ukpa ka yeng lene ka kemi lene ki men lene ki para jong ka yeng. Ka pensnyosi thang ye ki dekhot ka yeng ki badang im. Namar ba ka dei ka jingya khlat ka ba amla ban ye kendu shu. Pi ka jingya khlat barabor ka penpang not ka pensnyosi thang. Ka jingya khlat ka badang la ban ye kendu long ngim de snyosi than le de ki khun jong pi ka lek puli shabar le ne don balek tre shabar ki ba hayeng. Ngitip kin sawan pai ha ka por shuti. In si kendu biang rek haka liang jong ke jingyap mdon kinom la suban wan pai kadai ke jingya khlat ke bakhat du omla suban ye kendu ha kane ke perthai nakata ka daw ka pensnyosi ye ki bangai tenrei ke khtienu blai nongkong thesolani sau khanlai khat sau ka yathu yangi ladangi snyosi ru ngi de ban snyosi kum ki bangai oi ka Bible kam sem khang bangi de ban snyosi ngi de ban snyosi tamba ka Bible ko ong ngi de ban snyosi kum ki bangai ka bamut ka jing snyosi jongi ka de ban kut namar bangi ngi kermen ye ka jing mi pat jong ki dekhot ka yeng ki bayap hau Jesus Christ ha ka wei ka sngi ha ka jingwan asin jongu ban penmi pat ye ki bayap hau bat ban rong ya ki badang im bat ngi ye kendu lang ha beneng. Kidon ki dekhot ka yeng ki balengo bat ki babu jingkeli yau blai haba khlat ki dekhot ka yeng balai shimno haba ka yeng kadang don kam bat kerta kadang biang ka ktenu blai Isaya sanpusan pra khandai ka yathu ktenu blai ong namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jongpi lamne ki lenti jong pi kum ki lenti jonga ong trai namar kadba ki beneng ki long ki ba khamjrong ban ye ka khandeu kum ta ki lenti jonga ki khamjrong ban ye ki lenti jong pi bat ki jingmut jonga ban ye ki jingmut jong pi ka bamut ba ki jingmut jing perkhat jongi ki breu bat ki jingmut jing perkhat jong blai ki ye pher bak lebak ki jingmut jing perkhat jongi ki breu ki long lengkot ki long limited Kidon bon ki jingjia ha ka jingim jongi ha ka yeng kesem ha ka ne ka perthai ki bangim snyau thu ki bangim yo ka jubab menta bat ngin seyo ka jubab ha ka wei ka sngi don ki bangi yo ka jubab ki bau mense mu pensyai don ki bangim yo ka jubab rengin seyo hadin ondang ila leit na ka ne ka perthai ha ba pang ki dekhot jong ka yeng ngile ban lej pha sumar se ki jaka sumar ki babahatam ban ngila pelong ke jingduai na ka benta jongki daga bangi perkhat bakin koi bat kindang im ha kane ka perthai tenrei ublai uperkhat da kumbai pat bakapor baki de ban lej kin lej na kane ka perthai bat kin khlat na kane ka perthai lamba ka jingpang ka baki yo bat ublai penkia ye ka met ke jongki namar la da ublai umon ye ki dekhot ka yeng bakindang im ka jingpang ka ba kanu ru haba umon ula ban penkia le se lamba ka jingduai le se lamba ki jing sumar lamba ki doktor ki dawai kine ki kor ki bor tenrei haba ublai uong ba de ban lej no ngimla ban le ai
ladangi sumar kadno ru ya kita khot jong ke yeng habau bleu thmu na ka benta ki breu kin leit no na ka ne ka jingpang na ka no ka jingpang ha ka perthai ngi kan mau ya u DJS Dinagran wei na ki shakriu bleu ba kraw ha ka ri India u balai lap kaleng ka India bat shakaleng ka perthai lembaga jingelap jong u bon kila kala ka bamut bon kila yo jing pen kia lembaga jing duai jong u han reu neu shakriu bleu yo ka jing pang ka ba e bat hadu ka jing yap u bleu pen kia yo lada ka met jongi kam koj han rei ka ba don kam ki prabengai ki prarut khot ka long ba ka mensem jongi ka dei ban koj haswa bengin leit na ka ne ka perthai nangta ka ktenu blai rom pra arpu pra ka ong baki ke baro ki trelem ya ka ban penbha ya kita ki ba i yo blai ya kita ken ki bala khot kat kum ka jing thmu jong ki don bun ki ki ba jia ha ka jingim ha ka yeng ka sem jongi kham tam ki jing jia ki ba syosi pang ki khot jong ka yeng bat kham tam khlat no ki khot jong ka yeng ka bible ka ong ki ya trelem ban penbha yangi ki jing khlat ki khot ka yeng ka pen bahai le si ki tu ki bala khlat no le ne ka pen bahai ki tu ki badang im ngim siau thu on reu bleu tip ya kata bat ki breu ki ba i yo blai ong ka ktien jong u ki la ban pediang ya ka no ka jing jia da ke ba ki sim ba ka de ki ya trelem ya ka ban pen bahai ya barolang ki khot jong ka yeng ki don ki khot ka yek ki bam la ban pediang ya ka jing khlat no jong ki khot jong ka yeng jong ki udon weu samla hang ni hasor ba jukit kamba ka jing seng samla u khlat man hakini ki sngi baladep u khlat kendit kadau kalong hakini ki benai baladep ikmi jong u yo pang i khlat no kerta kadang biang bat kmi lenti bai kimin khlat no don kpashu la ban pediang ya ke ka ba khlat ikmi set khop hayeng sha ya no ban rung kinong sharai le ne ki prabengai ban le ya duai slok kata ka depression jong u ka kta yu la bam la di kala kta ya ka met jong u bat khlat no dang shen hau neu banai baladep Andrei ki prabenget ki prarur khot ngidei ban pediang bat ban hun ya ka jing penyaj ublei ya ka jingim ki khot ka yeng jongi namar bab ki khot ka yeng jongi habaki khlat da ka jing tip ka jong blei bat ka mensem jong ki ka don ha ka kti ublei ka sngan om don mano bala ban tu ya ka don ha ka kti ka jong blei kawai pat kamat kalong ka jing thikna jong ka jingyap kalong kawai ne ki jingjia ha ka jingim jongi ka bangila thikna ba chispa na ka chispa tangba pengim tip ya ka por ya ka sngi ya ubnai bad ya snem omdon mano ki breu ki bala ban phet ri na ka jingyap omdon mano bad ka ru ki bala ban pen kier ya ki breu na ka jingyap kaspa kamla ban penkiar na ka jingyap ka jing sumar baha kamla ban penkiar na ka jingyap ka jing imriu blai kamla ban penkiar na ka jingyap ka bor bar ka jing start jong ka perthai kimla ban penkiar na ka jingyap pat ka jingyap ka shim na phang ya ki khulung khna samla rangba temen haba ka por ka bo blai bu kelakut na ka benta jongki kawai pat kamat kalong ka jingyap ka jong Jisu u Jisu im lai pulai snem siteng hakane ka perthai bat hadin ka tau khlat no u Jisu yap om namar ba ulong unong pop om namar ba ule pop namar ba ka ktien ublai Hebrew sau khatsan nongkong Petros iwei khandai kaya thu ba u Jisu deu ba klem pop lapun da ka bor mun sim bakoi nangta ka bible ka ong nongkong yonis laisan ka pop kam don hu nangta ka ktien ublai ka ong ar korinsan ar puwei shem latip ya ka pop
Nangta ar Petros ar puar ke Bible ke ong umju lepop ujisu. Hakilai pulai teligi senam ki bau im. Henry ujisu haban yap kumbayap mengi kibriu. Kadau kolong namar bau shim bad uba ya ke pop jonga jong pi halor jong u. Halor jong u, halor jong keding pena. Kata gamut ujisu yap nakadau ki pop jonga jong pi wei. Habau jisu yap hakas halor jong keding pena hakas ngi thok ding. Umipat hakas ngi kebalai ke ngi utrai. Hakamet kumbang loong barok ngin yap umdon menu ki balai na kata. Tenrei wala dengi yap hakani kemet. Ke kubur ke babahabat ke baai jingkermen yengi kelong. Namar bau jisu lamipat. Unsa penmipat yengi. Ladengi yap haswa bonwan. Bad ya barok ki dekot jong ke yeng. Ki bayap hu unsa penmipat yaki. Kata kadai ke jingyonong. Namar bau jisu yap bad umipat. Ban penmipat yengi ki bayap hu. Haka jingwan arsin jong u. Kemat ke bekadu. Ke donkam ke jing penkre yalade shimet. Namar ba kejingyap kelong kebala thikna baha bad bangim tip ya kapor bad ya kasngi lano kene kejingyap kan lit ya kene ka ying trap kamet jongi kumta ka don kam yangi ban penkre man kasngi idoni wei kimi jong iu perlok jonga hangni hasor iklat dang honeu benai baladep klat na kani kijing pang covid tang bai ni kimi dei ilong kimi dei beriu blai na do man swai sai ong ye ki khon pen kre ye kijing imman kasngi pen kre ye kijing imman kasngi bat yala deru ila pen kre ba haswa ba in late na kani ka perthai ti late da kijing kemen da kijing kermen ya kata kijing im ka bom jukut kidon ki prabenget ki badang yele kai bat kijing im bat kiba kensting ban penkre ya kane ka mensim jongki kumta lada kawan ka jingyap ka ba kensan klempat penkre ngin poi shano bat hangno ngin perlut ya ka bom jukut jongi menta ki sngi ngiyo snyo kakha ki briu ki klat kendit kensan lada ngi perkhat jeliu perkhat benia ya kane ka jingyap ngi klat kawan kensan hakapor bengimpoi perkat klempen krek senung ke bekut jongi bat katakan rai ke bom jukut ladangim penkrek menta mdon lat cuban penkrek endang lalek nakane ke pertai ngidei ban duai kum u David hakasam khandai peu khat aru David wong kum ni wong tohikai yangi ban nyau yaki sngi jongi ngidei ban duai kata kajing duai man kasngi nginong try hikai yanga ban nyau yaki sngi jonga baki sngi jonga kilong kibalengkot bat kibam thikna ka Bible ka ong Jacob saw khat saw phimtip ke ka ban chia la sai kumta ong gane ga sam bangin penyo hangi ka donot ka jing start kata ban long ki bastat ban perkhat baha sapangga jingim ke balengkot bat ke bemtikna bat ki breu ki bastat ki penkre ya ke jingim ke mensim jongki man kasngi wala de ki bon kam kan noro kumta la de ke jingiwa yap ke wan hakano kono ko por ki leit na kane ke perthai de ke jing kemen bat de ke jingkermen ya ke jingim bom jukut ka jing pengkre kalong ngi kala ka bamut na kipop ladangi pensio si yo blai bat ngi ai tilut ya ka jingim how Jesus Christ nang taru ngi kiar ban le pop ban pensio si yo blai henry ngi im ban le ya ka mon jong u bat ngi kloi ru ban panma ban yama ban yasuk si yeng sisam pramarjan prabengai prabreu la dadon ka jing yothut yewit hang ne hang tai ngi yai pelek jingmut syaki ki ba sheneng ki ba kenjaman sim om syaki ki ba hakane ka perthai ki jong kane ka perthai yo ngi berngiano ban ngi du ya ka jingim bom jukut
Ladang ila pen kre ya ka jingim ki pra bengai ki pra rut khot nginom shep ting ya ka jingyap. Hanrei ki don ki bengai ki balong mrau ha ka jing shep ting ya ka jingyap. Kawai na ka jing treu soitan. Hebrew arkhat san ka ong ya kata. Ka jing shep ting ya ka jingyap ka de ka jing long mrau jongi halor kata ka jing shep ting. Ngin shep ting ya ka jingyap ladang impat pengkre, rei ladang ila pengkre ku mengelong nginom shep ting ya ka jingyap. Ka jingyap hi ki pra bengai ki pra rut khot. Ka peni bakat no ngilong ki basroin ki bamdon ai nalade. Kumta ngimdon ai ban snyau serong. Ladang ibit ngibiang ngilong kumno ro. Henrei barabor ban yaj ha ka jing snyau rit, ha ka jing penrit ha kmat jong blai. Bat ka jingyap hi kamet ka peni hadu kanno ngi don kam yo blai man ka klip mat. Ha ka jing ring ka jing penhiar mensem jongi. Halor ka ni ka mi udon no kupu ubalong ka dak jong kamet ka jong Jesus Christ. Bat ka don ka ni ka kuri ka balong ka dak jong ka senam ka jong Jesus Christ. Habakila kem yo Jesus la bishari u la pendrem yo do pilat. Haka hol pilat la sempat ya kene kemet ke la lewet la penpong ya ke pan senget sia mi ke senam la sai ki keti kejat dung ya ke krung ke mi ke senam bat kene ke khuri ke yeng kene ke senam ke nu kupu ya kemet bala lewet u jisu sya sitom u sya yap kenang bangin yo ya ke beneng ketinu blai ke ong ummon ke weru ke mensem ban jot ketaban poi dujok rei barok namarula thawingi ha kadur ka jong uhi bad uyap ban penmi pat yangi bad yaki dekhot ka ying jongi ki ba la lej no bad ngin se kendu bad u ha ka jingwan asin jong bad khamtam ngin ya kendu hoj ngin ya kendu sing sisem ngin ya kendu khamtam bad u jisu ubala i bad ubala IT na ka benta jongi Haswa bengin bam yo ne kupung indi kene ke kuri ka Bible ka ong ai bau breu un yit yelede. Tongin yit yelede shimet ladangi pensio si yo blai ha ka jengem jongi ngi kom le pop ngi de ban kala ka bamot kumbang ong bat ngin IT thmai how Jesus Christ bat kasnam Jesu kan sai pan khoi ya ki pop jongi baro ka jingim ka bangiem hakini kisingi ka bae ka bajanjar bat ka bamti kena ka basngan ka daitang ka jing penkre na ka benta ban lej na ka ni ka perthai te to bleun kar khui ka tien ba kho jong u na ka benta ka burom jong u amen.